To hagini ke por nga ai ngu biang yo blay ubo penla yang ai ke bangan ai yang ni ke tien ke jong blay shaki yang ke sem ke jong fi kadai ka lat ke kabu ke kraw palat ya ke bangan yo ya ke ban kren ke tien ke jong blay hagini ke sngi ke khat do ya ke ban ai ke jing hikai ke bon jat bon rukam ki nongrim ki badonna ke ni ke bible ki banganget bakini ki jing hikai baro ki bangila ai shafi kilong ki jing hikai ki badon kam ki bala ban yalam fi hagalenti ka bapila ban yat bet ban shakri utrai klem dadan keno jing wet hagabapin yakindo ka bapin sharam hanrei wat apdeng jo kita ki jingele baro pila ban job bat pila pin poi shikatong jong ka jing shakri utrai tenga yang hang ni yakaban ai fi ni ktien ke jong blame na gisngi ktien ke jong blame ke bangadon ban hikai fi ka dei kaba nganye thu ifi kindiat shwai ke bangan keren yagane ke jing hikai ti hagini ki Saturday ke baladap ngidon ka jing duai hagabangi penlong ke online prayer meeting pada dia bangi penlong gitu ke online prayer meeting hage Sunday ngidon ya ke jing iseng kabangi shutdown ke online service hagapor sanbaje janme hage Sunday ada nama kita tu jing jagi bapen kelumar gini ke nong ba jingi ke government kinsan kala ai ya ke notification la ni ke jing pentip bahkan dan ke jing pensange no ya ke internet ya ke mobile internet hapokan riu beje na kita ke daw ni sedang ya ke jing seng online service ke po san beje san tam ai bat ngila shu habban shule ke bat ni klemla setia ya ke ban ai ke tin ke jong play kumbadai bat ngakwa mentagi sngi bangan shim kabu biang hang ni nakabenta jong kitu ki be join ko online bat nakabenta kitu ki be klemyo ngan rung shagani ke jing hikai mentagi sngi haga bangan keren lut iga ega bangala keren apa online service hagani ke Sunday bat nganyele ban keren mentagi sngi khnang bagala ko jing mento ye pi baro baganum lang bapin sakut shiteng bapin su sakut aga tu ko jing hikai ndrai ngakwa mentagi sngi ngan sedang biang na sedang khnang bagala ko jing mento ye pi baro ki ba pet bat ki ba snap ye gani ke jinkren to hagani ko por ngadon ni ke ban ai fi ni ke tien ke job play ka ba ye dei bat ki sngi ke ba khatdo namangi ema ki sngi ke bangingi o ishisha bagi de ki sngi ke ba khatdo ki sngi ke ba klumar ki sngi ke ba dan prank ke jaka ka ba ngem tep ke ke ban jang ngem sngo tho sho namagi dan ke jingja ke ba klumar ke pertai barokawai bat ngaladap keren ni ke jing keren balai ke pertai ke klumar ke ni bat nganget bila sngo tho ba shwa jong ke jing rong no shwa jong ke jingwan ke jo try kana ke jing klumar ke ba kraw shwa ke ban pen pau tu marat klaw ke jing klumar ke ba kraw harai minta ke sngi ngadon ni ke ban ai pi ni ke tien ke jo play ka ba nganget ba ni ke jing keren minta ke sngi kan long ke jing shai fi ngakwa baling ba ni ke jing keren ke jong minta ke sngi ngani rop ya ka ban ya dai fi baro ki banget ki badana keleng ki ba yo sngo ye ni ke jing hikai ya ka ban ai men sim ni ke ban hikai fi ba pin sngo to ki ai ki ba ni dai ban yele agini ki sngi namal ka jing kren jonga men ke sngi ke bangan kren hang ni ke dai ngakwa bangan kren chapang ki lightly namal ki don shibon ki weipat ki ai ki bangan ban kren harai ngatep ba hagini ke program namangi yo atang ko mashikinta tam ai ngamla ngan cover ngan kentrop lot ini ke jingkran baro but dai nak takadaw an ai kertang ni ke jingkran jonga ki lightly ki jingale lesi ngan ongomne ki lightly ki banyale hakini ki sngi ki bakhado ya ki banget hakini ke pertai ki lightly ki ban wanyale ya ki banget hakini ki sngi ki bakhado but dai nak takadaw ngakwangan kran ni ke jingkran haga bangan yarap ipi bapila ban yang skema badan kini ke jingale bat ndah ba tip lupa bagin sadan kini ke jingale ki ban ja kini ke pertai bat kinang kham khrau kini ke jingale ngakwa mentagi sngi bangan ong ipi lupa nang ni banda tip ye kini ke ai ka baning kong bapila ban kiar na gini ka ba ar bapila ye ka ban job ye ki bat ka balai bapila ban yarap wat ye ki wairu ke bam tip ya kini ke jingale bat kumno ban job ki habaro lightly ngan ai ya ka jubab laningan ai ya ka lenti kum
no ba pila ban job ye kini ki lightly ki ban ye le ke jing im ko jofi to shwai ga bangini ya chkhman kum ke jing lamprang ngan puli na ka bentang kini ki sngi ba khaddo na ka jing tho ko jong yanes usan ran jo Jesus Christ u tho kum ne ha ke shiti ke jong ke shiti ke ban kong yanes kala nang ka ba ar ke khat ke ba khat pra snap u ong ini ki kten ko khon hep kalong ke por ke ba khaddo bat kumba pila yos ngau bau tau ba yele pershayo Chris wan wat mentaru lami no shibon ke yele pershayo Chris nang ta ken ngitep bakalong kapor ke bakado kane ke de khat ka bangakwa ngini sedang mendaga jatme ka Bible kong kane ke por pila yos ngau bau tau ba yele pershayo Chris ulami ulawan bat kita wat mentaru lami no shibon ke yele persha ngakwa ngan keren mendaga sngi bakadon ke jingele habang keren ke jingele persang ne ngakwa ngan penifika don ke jingele persha yo Chris kata ke ketian ke banding kong tam ke bangan penifi mendaga sngi kandal ke jingele persha yo Chris ke jingele ke banding kong tam ke bangakwa ngan keren mendaga sngi kedai ke jingele persha yo Jesus Christ. Let's say bon pleng jong fi fin perkhan kum no ye le persha yo Chris habau Jesus Christ ula don shibneng fitip day hangta bangan penshai fi ye ega bangala kren menagani ke Sunday ke baladap bau Jesus bau kiu shibneng ula bu ye ka met jong Jesus Christ ni ke pertai ke balang ke balang jong ki banget ki bala khar sin ki bala sait ke snam ke jong Jesus Christ kita ki day ke met ke jong Chris. But habaga Bible ke hikai hang ne kaong ong Yohanes ko khon hab kalong ko por ke bakhado but kumba fi no bau tau be le persha yo Chris uwan wat mentar ulami no shibon ke be le persha yo Chris ka eigene ke jinge le persha yo Chris u ayu ni Chris ke pertai ka banga kwangan kran mena ke ski habaga ong yo Chris ka kran ngi ke banget kandal ke jinge le agini ke ski ya ka met jong try ya ka balang ke jong Jesus Chris ka kran yaki banget hakeleng ke pertai badai na kata daw the faith bahan ng hikai ini ke banding kong tam ke dai kindan kandal ke jingele kandal ke jingele persya ya ka met ko jong Jesus Christ check bai ke ta ini singi bakhado ke point ke bangawan ra ning kong mentag singi ke dai kata kay ke banwan ya le yang i mentag ini singi ke dai ke banding kong ke dai ke jingele persya yo Christ baru Chris agak ni ke pertai ke keren ke met ke jong u bat ngakwa men lagi ski ba pintip kum ki banget ni dona ke jaka ba don ke jingele ke bejur bat la ke don ke jingele ke bejur ngakwa banget ivy ki ai kita ke jingele percaya yo Chris hon nganom la ban wan ra de khot Bible lut hang ne nganom la ban wan ra lut ki ai ki ndrengan wan ra tang khendiat ya ki banga skill tho agak not janga ki ai kita ki ban le agini ki ski ka ban ning kong e ngakwa ngan pen ipi ni ke por ka dai ke jing pen shitom ben kanal ke jingele agini ki ski kanal ke jing pen shitom ben ke bejur ngampat keren ke jing jinjar bang keren yegini ki ski ke bengi emangi hakari India ka dai ka bawan balai ke jing pen shitom ben ye ki kristan ke pertai ke pertai menta ke yang ha Canada menta ka jing tangi ki yeng mane Philippine mudur ha Canada kam dai shigi Muslim country kam dai shigi jaka ge be yang persha Kristan harega jaka ka badan buon ki Kristan hang ta ka dan ke jingele persha namar balai ka Bible ka dep kren pa bahagi sngi ge bakhado ka dan ke jingele ka bejor ya ka met ko jong Jesus Christ haba ong ya Jesus Christ ka mod ya ka met ko jong but dai le ka daw ka baning kong tam ka bangan kren ke jingele persha ngakwa ngan penil pa fi ba jingele persha ya ka met ko Christ ka baning kong e ka bangawan ra manganang ni ka kanan ke jipin shitam ben nganom kuat khat Bible ke tanam kadan shibon ke keren ke Bible kanan ke jingele ke met ke jong Chris ban Philippine sngongo yo play bahaba pio i kadan ke jingele persha ke jing peniap i brio ke shakri yo play ke jingele kaleng ke jing thang i yang mane ke jing le ke bam dai ngane thu ipi ke jing thaula thaurukom ya ka ban penwet ke jing shakri play na khwa nganong ifi ke ta ke jingele ke met ke jong Chris ka ba ar ke jing khanglat ban ya lap ke gospel Aingo yo play bangidang yo ke media ya ka bangin kran ke ktin ke jong play ke pertai nganut banong kane kam dai ke jing play lat jong no kane ke jing play lat ke jong play ya ngi ki nong kren ke ktin ke jong play bangi yo ke ka kabu ka bakhado e ya ka bangin
plat je getien ke jong play ban je lap jou Jesus Christ ban je jing penem ke jang ho sy ge party away ban je tro je Gabriel sy van ke jing eet ke jong play ban krani Gabriel je ke jing sha ke jong Jesus Christ ban krani Gabriel je jinker men gebou Jesus Christ ke jing je lap je gospel la khangla je ni sneak leng jeka nga khwa ka nong if snap ha ke jing khangla je gospel kan wan tang na kita gi ba persya Kristan kan wan na gi Kristan hi Listen, I'm done pouring about the late detail, a talani, about the late bnia, a gata. Kajingal up gospel, can one nagi brio gujangi, can supply a poor, but can sa one kataka one world religion, hakaba baro, balang be snow anta, can see a lumlang away, but it's a pit me go order, but you balang bam trap and you so long magata, kidum la, satyab and your lap a gospel, ka involvement, John Callan, Donmenta, John Kagalay, come along global, come along a per table away, come an involvement, come talang, you sorkar. Jinsin shar, but hanta kan sedan ke jing khanglat ya ka ban yala pi gospel what mentaru ngiyo I kala dan ke jing khanglat sigi shnong ni per what haka state Meghalaya Pimla ban yala klumar sigi shnong gitau ngalale de ko ke shnong ngiyo I what haka shnong ba dan ki banget habang upon permission ban yala pi gospel dan ki khanglat ban yala kataru de ki banget ki belang rang ba shnong ki belang no yalam shnong ki khangi ka ban yala pi gospel ngakwangan ong ifia ni gapor kala poi gapor haka ba dan ka jing khanglat ki gospel ban yango yangi mentang yango paladio play mentang amat benang bang yok ni galat ya ka bang ni yang nang ni ya ka ban yala pi gospel Menshua dan shibun ki brigi ba persya ya ke jing kren jonga shibun bagi ba persya ya ke jing shakri play ke jingi henai mentan da ba gila yo agi yeng ki sam na gila snap da lagi jong ki skor ki snau tho ba ka ege bangi kren ke de ba kim ju yo snau ba menta ki snau tho playang ke tin jong play ka ba ki yo snau ling ba jingi ka de ka ba kodor ka de ka ba donpor ka de ka ba wan rai ke jing shai ka ba wan rai ke jing pen kia ka ba wan rai ke jing penem ka ba wan rai ke jing tingan na preng ke jing menta ki klem persya ki shashkor ki tin ke job lay nakataka daw kan dan ke jingile persya ya kaban khangla ke jingilap namar dagani ke media ro ngakwangan ang pai fi ngam tip ndrai ngasus ngau tho bagan sedan ke por ke ban penwet wat ke media ro banginum la ban yalap bo ni ke tin ke job lay nakataka daw ngayang nang ne mangan kren fi habaga bible yo ani so ang kan dan ke jingile persya yo Chris jisul adan shemnang Hana ke jingile persya yo Chris kadai yagi banget shitelup ke pertai. Bat ngakwa ngan peni fi ke dan ke jing asngap ha kan dan ke jing khanglat ban pelong jing seng. Ngayo iya kene kadai ke bejam enta ke pertai berawai. Kanan ke jing khanglat ke jing pelong jing seng. Syangan nong fi kanan ke jing khanglat kanan ke jing kem ke brio ke pelong jing seng ini sni. On khang yiki brio ke ban pelong jing seng. Ngam na krene na daw jong ni coronavirus kini COVID-19 nga krene kini bajana do mensuabat kala nang jabat ka sanang ja pinse yo I kan dal ka jing khang yaki yeng mani ka jing bam yo ban pelang ji sang light lo yeng ni ski pinum yo shu ki cruset ki be he pinum yo shu ki jing sang he ha po ki madan ha po ki auditorium pinum yo shu ki banyala pat ba kanang ka jing khang lat kanang ka jing wet nang ni tai pin lap ki brio snap hangan pani fi kini kit Dan Gabriel kibam kang setia Allah da puja. Lalu ya yat pat ba surak ya Allah item sing ya yat ya kang le block lot ke surak kang lat. Ndai pitang sulang jing sang apagi hall ngitang sitem kilawit para Kristen. But day lagi te daw ng kwang anong fi ke por ke bagi Gabriel ki klems ngau to bagadan ka men sima man na lindet ka ba kang lat ke jing lap ke gospel. Dahil nagkatagadaw ng yang nang nga kwang anong ifiya kini kapor. Kanang ka jingwit na klang ban yalap ban long light load ya ka jing yalap. Kanang ka jing kangi ka jing iseng. Kanang ka jing kanglat ya ka jing shikri play. Ban nga kwang anong ifiya kini kapor. Kanang ka jing kanglat na ki niyam ka bala khamrim blessing anong ifi. Nakataka leadership ka ba laban ang na ka ba treban priyang ya ka jing try ka ba light load ka jang man sima koy. Dahil nagkatagadaw ng yang nang nga jakangan ya tulpa. Kinili ka singi ka ba piday ban pan kre iladi. Bapinyo ikan sadon gani ke jing khanglat kelang. Badai nak kadaw ng yang nang nga kwangan panifi. Sngap ha kindan ke jing hikai ke babakla ke benyele persya ya gamet ko jong Jesus Christ kanan ke jing hikai ke babakla. Fitip ke ba penjat tam sngap ha nganom kran show gani na mga kran bon. Lesingan sa kran shibet ya gani hendiat.
Fitim nam ngani tu ifi kabapen sniu palat lani kabapen jot ya ka jing shakri play lani ka met ka jo try hagani ka pertei kadai ka jing hikai ya ka ktien ka jo play ban pen bakla ya ka kata kadai ka basniu palat hagani ka sni na pi puli gani ka shiti show yanes ya kani ka bangala puli mentan na kalnang ka ba ar khat bakhat pra Ukraine barok away de ya kinong hikai bakla kinong yalam bakla kadai ka jingele kadai ka atak ka bashir kai palat ya ka met jo traban penklu mar hangini gisngi badai ne ka daw nga yak nang ne ha ka kerteng ka jong Jesus Christ nga kwa ba baro ki besngap ngini ka jingkran ka ai ka ban yale ngini gisngi ka khaddo kadai ka jingele persai ka met ka jong Christ bat nga kwa ngan peni fi ka ne ka dai dakaba wanra ya ka jingi kai ki ba bakla ban penkla la ka ktir ka jo blai ngap ngana pule fi na ka ne ka ktir ka jong trai Leban ngana ka shiti ka baar ka jong ki Thessaloni ngap ngan pule ka shiti ka baar ka jong ki Thessaloni kalanang ka baar ngan pule ka ongkom ne naga de khat ka balai ngap ka ongkom ne what I bau no noru un shukore fi daga ba kum noru na ba kata kanam wanlum la Joshua kata ka jing paidin ba ni open pau no yo tau brio jong ka pop khon jong ka jing jat Fikni kitian ka baang what I bau no shukare fi daga kum noru na ba kata kanam wanlum la Joshua kata ka jing paidin ha ka kitian English ka pendan kam la ka kitian falling away kani ka kitian falling away ka wan bay daga way ka kitian ka ba mot ka apostasy ha ka kitian English kan wan ra mangang ni ka ba mot ka jing pen kalaya ka jing shisha shaka ka bom shisha pen kalaya ka ba day shaka bom day but day na ka daw ngayang nang ni mga kwang anong ifi kan poi ka jing pen kinria jong brio na ka jing shisha jong Jesus Christ na ka jing shisha jong ka kitian ka jong blay na ka jing shisha jong minse makhoy kan wan shaka ka balang da kumoy pat but ka day ka apostasy ka ngi ka ba pen kala khong pong ye ka jing shisha shaka bom shisha but penyo kata kadai kaban jagi ni gisngi kabakta palat ye ka met ka jong Christ pemyo imenta ha ka pertai menta ka jingi kai ki babakla ki larong ki jing ruai ki babakla ki larong karo ka mani you play ka babakla ki larong but pio i ka dan ka jingle ka babakla hadu kata kabala karap kabala pen puot ye ka met ka jong try but ngayang nang ne bangan hikai finang ne kat kum ka jing shai ka bangayo na ka ni ka tien ka jong play bahagi ni gisngi ka bakado ka na ka jingle ka bang kwang penifi ka benengkong kadai ka jingile ya ka met ka jong Jesus Christ badai na ka daw singap ha ngan hikai fi ngan airu igalat naman ngan hikai fi ni ka por ndakawan gani ka jing kan dawan gani ka ba ngapen kre ang ni ka ba ngapen ifi ka jingile ka met ka jong Christ ka ta ka de ka jing pen shitam ben ka jing khanglat banyalap ka jing khangi ka jing iseng but ka jing pen kalano iki beshisha shaka bam shisha but ngani tu ipi ka bakhat do ka bangan pen ka banyale ka met ka jong Christ ka mo iki banget ka leng ka pertai wat hang ne ka ri ka jing ka ne ngale but kala adep yale ka ne man lagi sngi ki brio ki phone changa but bon ba ki bapat duai but ngakwang anong wat mangi ki bekren ngi haban perkhat ka ta but ka ta ka jing yale ka banyale ka met Christ ka dai ka jing pen tlat yangi ya ka bakin jaman sim ban ka jap no ya ka jing long men sim na ka jing im jogi banget kata lagi jingale ka met ka jong Christ what you komenta na malbapi ang alalong Kristan what you komenta mapi ang ala priang mensi makhot walit komenta na mapi ang ala Dwight Lit walit komenta na mapi ang ala let jing iseng ala le kata em ka bang kwa ba fin pet men tagesngi kum no ka jing long mensi jong pi ba utrai hagano guru kom pi shakri yo play hadu kat no pi et yo play kat no pi ko ngo ya ka ban le ai na ka ban tau trai ba la kam don kum ka ta men tagesngi what you kurmen ni ka ta jing rong no la ni ka ta jing wan ka jong trai ya ka ban rong no ya ka met ka jong Christ walit kurmen na maru play unwan shawi ka balang ka ba klem sti ka ba klem to bria ka ba don buram ka ba long active ka ba klan ka ba itenat but day na ka daw nga kwang anong in film na gisngi ka don kam kata yang aba de pi bala na ka don ka ni ka jingile appreciate ka met ka jong Christ ni don kam antip ba ka way na gilanti ka day ban pentolat ni ka jing law man sim da ka jing penlap met da ka jing penbernya da ki babon ki rukam ngilalap met mentangi dan ni ka curfew mentangi dan ni ka lockdown si shong yeng sulap met ka bam ka di sulap met ka pet mobile
sura singi ngi sulap met ka page TV ngi sulap met ka ban send message teng la jale le jing klumar hado ka government ka khangno si ka internet ka daw ka dei ba ki priu ki le lap met ka ban ya page ni style ban send ki to jing jaklang bat ka ta ka dei ka jing lap met ngi singi ka ba kwa ngan fi ka ban pentlot ka jing lang man sim bat nga kwa ngan ong fi man ka singi ngap ha pin la page ha ki jing ja pin wat ko khubor pinum yo pin wat chlong times la thiet lo priu surak la yet lo baro nga kwa ngan ong fi ka dei ka ta ka ba pentlot ka jing lang man sim ki priu man ta ki kham be ban tip ki news ki bejaga pertai mdan kwa ban tip ya ka tien ka jo play mdan ba kwa satya ban tip ayu ki nong elap ken kren na ka tien ka jo play yang ina ka khubor tien ka jo play nga kwa ba pin sliang kum ba ap ki brio hapo laj kra hapo mot pran ha police bejar dang saw ji san beji ki bela yat ka step ki ap ban yo no ka kot khubor ka jing kwa janga ka long akat no ba ki kristan jangi kin ap malaga step ya ka ban yo snow ai no try na ka tien ka jo play ka jing long man sim jangi kan jenda long ka baklan hare la pendap ingi do maupor la pendap ingi do rupang la pendap ingi de ka Shillong Times la pendap ingi de ka Telegraph la pendap ingi de ki ma de ki India Today la pendap ingi de ki kot khubor ki bebon bat nga kwa ngan al fi ka ni ka por ka ba rung hangi ka de ka ba penting ka ba pensier ka ba rung hangi ka de ka ba wan ra tangi ka ai ka ba pen klumar bat hanta ka sami ka jing tulat jong ka jing la man sim ta ka daw kumi ki banget nga kren ni phi ki banget ni ka por pikir bahaya ladi bahagi ni ki singi ba khatdo manginum poil siya jaka kabangin hiar ka jing laman sim da kabangin pelap met palat ila dia beki eke kene kene ka atak kene kene jingele ya ka met ka jong turai snap hangan penifi ya kene ka poin ka baning kong abang ka kren ka eke jingele ka baning kong tam ka banyale ya ka met ka jong Jesus Christ ka kwangan penifi na kene ka jaka kade ban pentulat ya ka jing shak reply duai me da ka singi balenga ai ne ka tien ka jong blame la ka por balenga krani ni voice message balengi penlangki online services balengi le kat bala ban ai ka tien ka jong blai shi gibril nama ngitip batang subakla kanwan ka jing ele hagaban ka jap ka jing laman sim bat kan yap ka jing ka donut ka jong fiban shakri utrai ban nga kwa agni ka portong in kendet ban real da ka bang itip ka ni ka galat ngap ngan pen fi na ka bible habau yanis utho ya ka ni jing tho ka bang puli mentan fining kong kataga day nagashiti ka jango kala nang kabaar ka khat ka bakhat pra ndaw tho siya pang utaw nang ele persya yo Chris bat kilami sibon ki wepat ki bele persya yo Chris utho kumno fitip uang haga khat ka baar pau uang henry mapi ukraini ki bangay pidon ka jingpen sle na utaw bakhot bat pitip ya ki aka baro pitip ban light na kini baro khat kini ki ba pentlat ki jing laman sim ban light na kini ki jing ma kini baro khat ki jing penshitam ben ki jing le ben kini ki jing khanglat kini ki jing penwet baro bat ban job ki kini baro khat pitip dan leti brio dan leti jing start brio ba pin le ka ba dan kam ka dei ong uyanes hang ne khat bar pau mangi ni don ne ka bor jong ka jing pensle ka jong umen sim khot kataga ni ka kabu ang ni fitibi ka borto blay mjio ka por ka bamdan jingele ya ka balanga be shisha ka jong Jesus Christ ka ni ka pertai finumyo iba ka don bor ka por ba lalo ka por ba shakri play ka por ba fangsut deng tai letching sang shong kali mi letching sang let style finumyo ka por jong play hangta dan ki priyo mentaba yama ot bam yo jing sang ngakwa nganong ifi kani ki por ka ba ka balang ka met shit lop ka pertai I can coop da ka bor ka jong mense ma khot na ma day ha ka por jong ka jingele day hangta finyo ka buram ka jong play nakatagadaw ka jubab jonga ya kani ka jingele ka met ka jong Chris u play na penang u Jesus shwabon kiyo siya penang u krem khun sweat yangi on ka Bible u nganom ino khun sweat epi hanrengan duay bangan payo waypat unang pentingan baru tahu dia mensema khot baru wan shisha ka kamera ka bahanang upen kubor gitu ka minority ka badan ka kamera ka bahanang tang sis pa arpongon bat ka pen kenyo ka balang ka met jong try haga pertai bara ka way hado gini gisngi bat mentang gini gisngi ka bangini yo ibyang ka bura mo ka jong play ai ki banget baro ka yo snow gini ka tien ka jong play ka ka por ba pin say ka jing laman sem ka ba im ka por ka ba pin yang ban hikai ban pulik tien ka jong play ban duai ban wal ka khmat ka jong try
Kada ke por ke bangin yang ke bangin ya chakman. Ban nginum ya ban ong ni tip kumno ni tip la khang ke yung mani ni la dan ke jing khang lan. Kita ki ni bar kha ya kwa fin bread sherut. Nama kita bar kha ke berit kandan ke jing pen sitom ke kham krau no ni chakman. Ban ke kwa fin on prepared tangawai ban pen dap ya de ke jing pen sle. Ke jong men se ma khoi tang ta ka de ke lat ya ke ni ke point ke ban kong ka bang kren kumno pin le. Habagawan ngani ke jingele persyai ke met ke jong Chris. Kalat ke de ke bau yanes yu jubabong mafi pidan ke jing pen sle nau tau bekoi. Bat pitip ya ki ai baro. Ker mau ngim dana ke jaka ke betelat. Ngim dana ke jaka ke bang isyaile. Ngim dana ke jaka ke besharem. Ke met ke jong try ke de ke badai ke bakren sepang ke jing mi pat ke jong Jesus Christ. Ngi dana ke jaka ke badana ke jing job nde ke jing syaile. Ngi dai ke badai banile. Ngadep kena ni ke gospel ke jong Matius ke lenang ke bekhat riu ke khat ke bekhat lai ter pi pule u Jesu kuran syai gini uang igini gikten pi pule uang halo jone mau siang ante ke balang bagi kerdap jong ke dujak kinom laika kene ke balang ke belong ke met jong try kam de ke syai le kene ke balang ke de ke belet yele ye ki bor jong ke jingdom shadu kerdap jong ke dujak badai ke dakum ki bangai tonginum yam nginum jenjar nginum kuslai ini ki singi ke de ke bangin lek men ngi de ban ai ngui try ngi de ban pen kraw yo try ngi de ke ban roi ke keteng ke jong try nama ke de ke por ke bangi de ban yang ban yalap ke gospel blessing an chuang if shigen ten hageni ke por wat tang ha ini jing shikri berit jonga ngayo ibe ke briu hapo ke shitio ke ngap de ke power jar ye ke ten ke jong blay ladang ye long ji sang ini tang si spa ar spa lai spa ngun haraken maun da habang yang ban yalap leng bag ni ke media ngayo i ke briu de ke power jar ke sibnai bat ngakwa nganong fi ke de ke por ke bangi dei ye ka ban wat ke khmat ke jong try ban pen kre ba bangi nong ke jingir khu ha ke por ban ke jingele hang ta vinyo i ye ke buram ke jong blay to hagini ke por ngakwa bangan ai fi biang singap ha saka wei de ke point habang kren chapang ke jingele ka ban wan hagini sngi bekhat do ngala de pen i fi ba ka ban kong tam ke dei bakan wan ke jingele ye kemet ke jong Jesus Christ. Bat ka ba al ka mga kuangan kren lang ni mentag sngi ka ban ye le menta ha ke pertai. Ka ban ye le ye ke jing shikri play ka ban ye le no de ke pertai ba ka wei. Kani ke dei bangi habban perkhat ba. Bat nga kuan ni fi ye ke por snap ba. Ngan pudi fi na ke Bible snap ba. Balai nga pudi nang ni ngan sa pensyai fi. Ngi le chaba sedang jong ke Bible. Da fi let chaba sedang jong ni ke Bible kata ka dai na ke kitab Genesis ke lanang ka Henrio singap ngan puli na ke lanang ka Henrio na ka khat ka bening kong ter ngan da puli kham jorong ika singap da pen jingmot ba bang puli na mar gani ka dai don kam ba fin singau tho ik tien ke jong play ka ongum ni Genesis ke lanang ka Henrio do khat ka bening kong ter ka ongum ni tigala jaru men ba ki briu ke sedang man roy halor ke khmat jong ke khndo Bat balakai ki khon kan tay ki. Baki khon shin rang blay yela yo i ki khon kan tay. Ki jong ki brio baki bahabrio. Bat ki la shim ki tingai la dina kat ke baki la ibha. Utrai ula ang men sim jong au no me le baru brio junam. Namar ba uhi ulang kado la kum taru ki sngi jong ogin lang shispa arposnem. Ki rio rat ba ki la don ha ke pertai ha ki te ki sngi. Pada din kataru men bagi tagi khun shin rang ublay kila let chik tagi khun kan tay jong benrio bat ba kila yo khun naki kini ken kila jalong ki brigu beslur ki bala julong men dai hintai ki bala donnam shibon ngan sa pen shai fi balenga pude gane utrai ula yo i ga jing bomman jong brio kala kraw aga pertai bat baga jing tumu baro ga jing perkhat ga do no jong kilong bomman halagesngi Utrai ula kala bomot mula tau yo brio pertai baru ula snausi ya u halaga donot ti utrai ula ongan pendam no yo brio yo bangala tau na khmat ke khndau na do brio adu umrat baru do kunja par bagi simbeneng na banga kala bomot bangala tau yaki hagar khat ka ba pragong hen rai u noa ula sham kajing it isen ay hakmat jo blay unoa ula sham snau baha hakmat jo blay balay nga puling ni ula nang kabanrio fitam na mga kwanan pen ifi ba kaay kabanwan kajing le hakini gisngi bakado fi about Jesus hang tayo ka gospel ka jong Matius
hagalanang kabar fu sa Ukraine ni gani gaktian wa kum bakalalong hagisngi jong Noah kum ta kalong gisngi jong jingwan ka jong khon jong brio tela pi pet ye gisngi jong Noah balay bo blay u penjat ye gani pertai daga jingslay lala pi puli ngani ka bangala puli mga mentan ka banga kwangan bo dengan ni kektian nda haba kala ja ka aka ka ba kla bat nda kala kla lot ke pertai barakawai hangta ublay un penjat ini ke pertai bat ka banya le menta hagini gisni check bai ngani ka banga kran pila WI ru ye ngani ka banga kran pila WI ladangan pensyai balay blay penjat dia ke pertai mendai tang lamar bagi laptop handai bagi poin syaga jinglek kla ndak kala kla lot pinyo i blay umla syai kata ngakwangan kran ni nama bepindup syai menagisi kabanya le mentaya ke jing syagri blay kabanya le mentaya ke imlang salang kabanya le mentah ke pertai ke dai bau setan un pen ki ke brio bakin sngouten nat ban kongo ke jingbo bejo blay bat kin sngouten nat ban pen kelai ke jingbo bejo blay ban pen kelak hongpong ke ta dak baki le kla bat ke jing kla ani thui fi ke dai ke basneu palat nak ta dau ji so buang kan ja tek ko magi pojo Noah bakawan ke jing klei pitip ke ja ke mndi tang bagi le lada day bagi shule pop ni pertai le la pop palat laden penjat ikan redo minta kadang sa balai namar kandala ja ka bakla lut pe ni report jong Noah ka Bible ka ong kadan ke jing syong sang apdeng jong ki angel bat ki khon kan thai ki brio kadan ke jing syong sang apdeng jong ki angel ka bamut kitu ki mensim baman ki bala hap no ringkat bat Lucifer kito ki syong khabar ki brio bat nang tade ki wana ke form ke jong brio bat ki syong khabar ki kintai ki babhabrio hakutu ko por bat nda kala dot ki jing syong khabar ki ksot ngani thu pi hangta ki sakhai ki khon ki belong ki ramha ki belong ki rat ba Bible ko ong bat hang ni ki sami ki brio ki itiang uway na ki tawde Goliath pitip bat ngakwangan ong fi ni gepon na bagi khon Israel ki lait hang to pa rikanan marsen rong kimnot rong pasen tiat pi puli kitab Exodus kalnang ka bakhat lai pilap igata amap inga kitab jingken filap igane filap agaktin ke joblay ba shuai ka bakin rong shatai shi rikanan nda bagi lait sentiat kilap ka dai ka ba seiso ka dai ka ri butoi daga dot bagangap re ki yo i ki khon joanak ki yo i ki giant ki badan balai kila dep mi nang ne bakala dan ka ba khla bat ngakwangan ong fi ni gepon snap hai ngene nda kala ja jing syong sang kala jaga bakhla haka imlang salang nda kala jaga bakhla haka pertai barakawai u blay nomla syai ke tanah maru blay de ma u babat ye ke jing bishar ke babet ke bahok ke bakhoi an ngakwangan peni finang ni bakala khla pitip kala khla ke syong sang kala syok khla lut ke syong kha syong man kala khla lut bar khoi ngan sipeni fi ke meningkong menta ke jing khla haga mariang kamariang kala khla menta kadan ke global warming ke imah hadu kata-kata kini ke jing shit jo ke pertai filapin mudur mentang ni shlog ki betau yang kelas sedang man perkhat ban bu lagi fan lagi AC ban bu ki kula ban bu ki bebon namal kini ke pertai ke bangi mangi kala khla khongpong kala khla lut ke mariang balai nama kala long khla menta kala khla ke slap him su tau ka liur mtip ka telang su tho ke su tho ke por em no ke person ram su tho kala khla kini ke pertai bat kala da khla shisha ngakwangan peni fi ka wai ka khla ka dai hagar kom bam ru kom di ru kala khla lot lagi brimenta kila bam kila di kilo mar ke brimenta di ga den dry di ga e bam ga e le kilo mar ke brimenta la le ke ga ba kilo mar pim so tau ke brio ki bam ke brio la long brio khlau menta ke brio ngani thui pi kila bam ke bam dai fi tip ki le itu ko cloning ke do kila pen kha ka shi tayo la mi do banang tadela bam ke ba khla ka ni ke broiler ka bangi bam ka ni ke sniang ka ba inject ngani thui pi ke tu siar bar khoi ke peleng baro ke tu jhur ke jap baro ke ba inject ngani thui pi kala khla kala mi ke ba he ke ba ima ke ba pinda bam ye thiet ram me kan rei le bam ngi ong bam jhur pi bam ke bi kala de ke ba khla ba nu blai klem bo kom to blai bo bet ba ke ban mi de ke por jong ka ke ban kha ke por jong ka ke ban roi ke por jong ka en re ngim la ap ke ta ngi pen kala khong pang ke jing bo bet ke jo blai sami ke jing pang cancer sami ke jing pang diabetes sami ke ni ke blood pressure
Sama ini ke jingpang ke bahar komenta. Namar kala klalun ke bawam gedi. Bagi kuangan orang fi ke tung ke tap kala kelumanut. Lasu ai dawailut ye ke kendau ke siap baro. Ke kendau kala bilut baro. Bat baro ke so lasu ai de ke bi. Ngani thui pi ke priu ke babam bapli ke beduk ke jinchar. Ke pai ke jaka ke baki nguat ye ke bi ke jing imjoki. Kala lut ke jingbu jong play baro khai kala lut. Badai nak te dau bagi keren ni ke jingele hagi ni ke singi ke bakado ke bakan wan ke jingkla. Ke kuangan pi ke jingkla. Haga shong ka shong man ngaladep kerani gini ni besdang ke jing shong ka shong man ka bakla haga kitab Genesis pinda pulih ka don haga siti sigi nongrom ngan pulih kham jrong gini bat ngakwa ba pin sngo lengo gini nga sait perkhat gini berbor ngong try ladakani ka ladep don nadu ke por jong ka Bible kamut kani ke perthai shisha ko maong usalaman hake kitab Ecclesiastes mdani ye ke batmaya pokasngi kata ka balong kade ke bala long lupa bar kata ka ban salong ru kade ke bala dep long mdani ye ke batmai obrio tip ndrei ke Bible ke thu yingi baden te kadang de puli ni sti sigi nong rum ke nong ka beningkong sngap ngan puli na ke khat ka ba arf way ter namar haba ke tip yo blay kem shimla penan buram yo kumu blay limni kim shumla aingo ndrege la man talano ag jing perkhat jonki kum tala pen sinyatiaw ag donot bi jonki tanganom pulelot ka angom ne bat kile ya pli ag buram go jong blay bomput bat ibakum idur i jong briu boput bat i jonki sim bat i jonki mrat basaw ko jat bat i jonki ekeru ki boparde kadan go pen bakla do ki bor jing dom wat ag ni snam go bladap gi briu be ag sim ag mrat ban ya mare shineng shirom ban ya pet ban ya mani Nak tip bahai ke ketien ke jauh belai. Kan mau dia bujili yo belai baga dur jong ke sim bat ke merat baga mereng. O belai mde ke sim ke merat ke mereng. Wat ya bujili kat yo belai baga kraw. Bat gitu ki egi. To nang ta. Pi puli de khat bar fusau ko angom ne. Na bakum tau belai ru la i no iki kita ki jingkwa jaklia gi do not jong ki hi. Ha ke jing bam khoj ke ban Punjab burami ke met jong ki apreng parlok hi. Ki bi pli ke jing shisau belai bat itai balam ler. Kile yamani blay bat kile shakri jing tau ke balandat yu nong tau u balong ke jinger kushi ke babam jukut amen nama gani kenyu blay la ino iki ke jing sngo kwa brai ba klem ran snga ba namar wat ki ken jongki ke le pen kelai ke rukam ba genjatan rai jongki shakata ka bada kumwai na ke jing long ten rai kum juru de ki shinrang da ka bagila ino ke rukam ba genjatan rai shafang ki kentai kile ye inkong no aga ke jing trau je khlia jongki shafang parlok hi ki shinrang ke de le no ye ka ba auria ba ijli bagi de pediang ala di ke ka bainong ba sitam ke bedai biang na ka benta kene ke jing ya wer jongki fi kene ke gay marriage menta kene ke lesbian ngai thui pi ke dai ke tien ga bas neo ga ngam kwa ban krena ke jing shang ne kala dep don ngani ke Bible But kala don ke jing kwa jong ki kentai ban chong khapara kentai shinrang para kentai but minta ke government ka approve ye ka pertai bara ka wei ban penyet ho ye ki but minta ngi pai ke jaka ka ba bau shinrang sngot nat shu bau blai bu yu shinrang kwa ban kala kentai baga kentai ru kam sngot nat shu baga dai ke kentai ka kwa ban kala shinrang but na kwa ngani tu pi u blai bu yu brio but ka brio ke pera dan mo tau ye ki bakin ya long ka wei bakin ino ki me ka bakin ya long ka wei ndai men ta bi bakin sngot nat ye ka taru ki kwa ban shong kha para shinrang ki kwa ban shong kha para kentai but ka ni gala de don na do ka por ka ba men dai but ngani tu pi jisu ang kum ba long ka por jo noa kum ta kan salong ka sngi jo ka jingwan ka jo khonu brio na ka ta dau nda kala kla shakani ka shong kha shongman kala her snga ba kan kran ni tin da habau simbai beriu blai ubo blai lo bo hau shinrang deishu ubo bet kala dan ke simbai ksut kala dan ke simbai ke bakla bat ka rung shikimrat nganum dan por ngan kran lot kita nama kadang jing shong khabar kimrat ta daw ke kitab Moses pin sapule ka lap ka ba maham bam dai ben shong khabar kimrat bat ngani tu fi ka dan kum gata ha perthai bat ngakwa ngan ong fi ndakala poi ka bakla Hakaba mdan show kaba bet kat kum ke jingbo bet ke jong blay de hang ta fin yo i u blay nom la sha la na ka protege shu pop bagi brio ke le pop u blay dang la man sha renda kala poi ke bakla u blay umla nama blay fin de puli kitab Malaki ngan shu puli khendiat de ne kitab Malaki
Lebih pulih kita Malaki ublay Ukraina ke jaj beri Israel ke jing shisha. Tamangan ship ni ke ketian ke baong ni. Malaki ke lenang ke baar na ke khat ke khatsan ke ong ni ke ketian. Hatoru la penlong ke wei ne em la ke mensim ke dang tamhu. Namar balai ti ya ke wei balai udan wat tang ke wei. Ke Bible kong ulawat yo sembai uberiu blay ken. Fi unoa mdai bau hak Unoa mdai bau yat bet ya pi pek tang sudap ke flood ula buat ula tiak lengkoi. Unoa mdai bau bet mdai bau biang lot ke jing im jauh. Unoa udai uba usembai jong umpat pen kela. Ke syong kha syong man jong ukadang day ke bebet. Bat na pedeng jong gitu ki briu ki babon ha gitu ke por. Ka jing syong kha syong man kala kelumar. Kalawan ke bakla. Bat ndah bakala khala ublay ulap tang Unoa na takada umla penjat Unoa nama udang dan sembai beriu blay udang dan lagelak udang dan lagi khon bat barok gidan prangot bat day na takada wat lakat tau blay udang ailat igi beriu bikin kelapa mod apa ke sis pas nam bat ublay usngo bahai Unoa balay udang sembai udang biangkat kumba ublay ubo nama wat sembai beriu blay Unoa ule ru ike ege bo blay wong bat takada ublay usngo bahai Unoa wong tau ke yang leng wong kan silai bertem dan balaban pedang kata Unoa unget kita kongu tau ke yang leng baru penem la ke jong ke yang tang maki hip si yang ibalat em prangot bat ngakwa ngan ong fi menag sngi ngakran lengkot ka jingele ka ban wan na kini sngi ka baar ka ngakran hang ne gadai ka jing khla kan wan ka ba khla agni ke pertai fin sayu i ka ba kham khla ngan chuang manganang ni ha kariam ka bajru Pina pulih ke Bible beliau dah buat baik teriam ke baik tu. Hanya pipet mentagi beliau ke lakla. Pipet ke beliau ke riam ke baik ke rukom le engamet pimla bermudur beliau khap senyu itiang ru ndrai mentagi beliau ke itanat. Pio iu beliau sipang penliu pensau penstemulek ke jai ke nyumat sipang ke behe sipang ke berit pim sutu ke berkedor ke baik pim itu itau menta kikmat jangan beliau mina baik kikmat sipang ke mi mat miau sipang ke mi mat kasi sipang ke mat pareng itu itau bat pio iu kalau dega berkelak menta sutu teng pipet beliau tip show deki juane deki wepan naman dah bakila le iki pim tip show iki bat ngakwa nganong ipi wala kariam ke baik ru dega berkelak menta pipet beliau pong ke jan ke pemi toi tau kala dega ba khla men ta gibriu gi phong ga jan don bo phong ga jan gi te don phong jan chinam su tau bat ga kwa kan ong pi gi por gibriu gi la em klumar gi la re klumar gi la bot ini gi pertai bat setan pen king kli ini gi pertai bat men ta kala wan ga ba khla bat ga ni ga tretan la ni ga ta ye ga ta ga jinglong ba bet gi jinglong ba hok ga jinglong ba shisha ga ta ga jing bet gi jing bo bet jong blay ka pen klalot wa ga riam ga bet ru ba dai ni ga ta ga dau ga kwa ga ong pi gi ni gi por Ndakalawan ka bakla finyo iga day ka ba madu kata ngan si peni fi khindiat ka ba kham sneu ngakren ngaklem kta yeki ba kham he let's say ka ba khla ngaklem kren la fin kren ha ke technology ka ba mentangan kren ni kita namar ba yo ka sneu ndrei ngan si peni ganan ga jing khla ha ka sinshar ka kadar kan sakla ka sinshar kadar ga pertai menta sepet wat mentaro kala dep jan kita kala sedang gani Tang ba empat pen pau yo tau brio jong ke pop rei mau un se shim ha to ke nyau snem jong ke jin jar ba un se shim ha ke lai snem shiteng un sin shar bat un le don bor kanan ke jing sin shar la do ha ke ni ke pertai ba dai ne ke te daw nga kwa nga nong lo pa ke jing khala kala trekam ba den te daw pi puli ke shi ke ba ar ke jong ki tesel ni ke nong ke ba ar o ab so pol pen pau ke ne tongan shi puli khndiat ha ke shi ke ba ar ke jong ki tesel ni ke nong ke ba ar pi puli khat ba nyau ang namal ke ta ke jing mayan jong ke jing bam nyau hukum kala trail pa tang badon wei bakhang mentatan dan weng no yu kini ke jing mayan jong ke jing bom nyo hukum ke keren shapang utau ben sinshar lado ni ke perthei uban wan ya gaban pen ken lot ki an ke jing bo bet ke jong play ban nga kwa nganong fia ke ke por kini ke por ke bangi yo igala sedang kini ke jing trai kini ke ya jong ke jing ka mom nong kini ke baga bible kong kata ke jing mayan jong ke jing bom nyo hukum kala dep trai nadu ke por jong ke apostol kala dep trai ban nga kwa nganong fia ke por kini kala dep trai bat pimla khang kita kala dep trai gini kala pen khala agus sin shar khadar kare ke por
khla menta fin sayo i ke jingsin shar kan sawan ko we ke jingsin shar menta ka bakin wat i ta ka ban wan ra i ke jingi suk ban sa penya suk i ne ke pertai sa mi ubriu bala ban penya suk kan sawan ke jingi suk ban hangta ki briu ke sa ong ke jing suk re blai ong mdan jing suk yo babaman nama mdan de way pat us im jong ke jing suk like no Jesus Christ u belong us im jong ke jing suk nga yang na ke jaka nga kwang anong fi ke ne ke por ken mau ha ki ke bakhatdu kana ke jingele ke bakraw ye ki banget ke jingele ke bakraw nga kwa kanong ifikanan ke bakla ina ke jingi kai ke bakla kin don wat ki kamba ke baklaro pinu ke brio mandaya be kata pej bahapa ke YouTube la na mi ke brio ki babatay bo try wa ta kata ke jimpen pam ta pin lap tal sipang la mi ke poja la krele ke tin ke job play ke brio na snotnat re na kren sipang ki kam ke jingle ke jingyo i ke jingi topau ke ni ke tai brio be la maria ka bakla u brio snotnat re ya ka balong normal na ke tin ke job play brio snotnat bat nga yang nang ne ban defend ke ta bangi nginom le khla ngin krene ke tin ke job play ka be ke dot ka ba khem kle nga kwa ifigi ba snap ini ke jing hikai men dagi sngi nga yang nang ne ban kren chipi ke tin ke jong play ba nga kwa men dagi sngi ba nga nong pa kan don ke jing hikai ke ba klaro kan nan ke jing ngai ke ba kla men ta mi ke brio men ta ke ba len se ke jing long lai hawai mi ke brio men ta ke bon ra se ke hukum man wan klelang ba ke jing ai mi se ke brio ke ba hikai ba ka balangan rung chitai ba don ne ke ba ngai sindan ma kan lai ke tu ke jing jinjar ba ba so ke jing rong no hadien but dar ta de klempuli ba hai ke bible kran ke chapa pai nang ta de don ke brio ke ba hikai min ta ba kala de ke ya jong umrat khla khem so tho ya ke ya khem so tho ya ke shukran klumar ke bible shupai ke kitab jing pen pa kala pen kla but ke brio ki iku man biet menta ki klumar nama balai ki klem snow tho ye ne ge khla ba de ne ke daung kwang anong fi ye ne ge por fitep ka bible ke kren gum ne nama bangam yo por slam nga kwang an puli fi na ge city ge jong Petros habo Petros ukran ne ge ne por ke jong Noah ngap au ong gum ne ngan pen kot de ge ne bat ngin se pa se ko pa point bi puli ge city ge ba ar ge jong Petros nong balai pengan puli na ke khat ke besan wang ini giktian na ke khat ke besan ngan puli ter wang sngap ha wang gumne na mar ki laklet khnang ye gane bala julang ki benang na mendai bal ba khendau kala ne lang na ka bat da ka da giktian ublai da ke ba ta ka perthai ke ba men ke ta ha bala pen shlai ka ka kala jotno hen rai ki ta ki benang ba da ke khendau ka ba menta kilang bala rakhi ki de ke juk ktien ya ki bala rino shiga dingi ke singi jing bishar bat ke jing pinjat no i te ke brio ki bam riu play u play unum pinjat shot de ke jing shlai o me ke pertai baraga wei hande gan wan ka ba u play pinjat ko me ke sodoma ke gomora ha ka ba ka bible ke kran ba u play tang de ke ding but nga kwangan si pani fi iga way galat ke ni por na ma menne nga pani ke tu ke jing le presha iga met kres ka ba don kam ke de ke bor jong men se ma khoi hang ne ba ka wan ga ba khla ngin le kum no nga kwa pin snga ba u Petros ba tho iga ne u ai ga way galat u ong ga de khat ga ba pra hen rai ga ni ga way wat klet ko habe ba ka way ke sngi ga long ba u try kum she jasnem ba she jasnem kum ga way ke sngi u try le tot chapang la ga jingular kum madan ki be nyaw ga jing le tot hen rai Aisha selamat pi ubam da mani no ino ban jat no ndrei ba barok in poi shaka jinkla ga ba mot kita ka de galat habadon ga jile per sha ye ga met ga jong kres don galat da men se me khoi habadon ga jile per sha da ga ba khla u blai u ong hang ne u Petros ong u blai u Aisha slam namar umman ba ga wairu ga men sem kan jat no Henry ba barok kin pai shaka jinkala ka ba nga krani fi gitu gi ba sngo kwa ban le iki ba me degum ko man go jong play la kalong ga bam gidi shong kha shong man ka rukom im ka riam go bet ngam strict i riam go bet ndre nga kren ga ni go por la ka pai shaka bala khla palat nga kwa ga nong if you play u khlem bishar no na ma play kwa ban hikai fi de ga ni ga jing hikai m de sngi balay u play u khlem pat bishar haduk minta gesngi uklem ainong no hangi ke bakum ge jingle namar umman baka wairu ko men sem kan chat no handrai ba baro kinwan shi ke jingla ka bomon kata ke jinglong jong blai kata ke jing kraw jong ke jing ba ka jong blai
katakan gede ke jing iet jong blai balada fi pai na ke tu ke jing long ngakren da ke jing kit kli nang ne dan preng jong fi ru ki ba puli pa ki school ki college dan preng jong fi hapan puli ba brumi no shri bat pi de perkhat bet bat mengi khasile ngi de sngo ya hap ai kita namari ki khon jingi hadien mengi la pai shi ki khon marin mengi khon jingi ki la yo sa ko pa ka pateng ngi khat ki kseu ke jing shala khat ki kseu ban la dep nang tang ngi khat se ki ne ki la yo sa ko pa ka pateng ngi khat ki miao ban la dep na ka pateng ji ki miao ngi pai shi ki knai ban la ka dep se ki knai ngi pai shi ki kiu ban ngi nang kelamarat wala marat no shri pai shu so pai shi ka miao no miao pai shi ka knai na ka knai pai shi ka kiu sha nang ret bat nang kelamarat ban nga kwa ngan ong fi ni ka por ka ta ka dei ka ba khla de ngan ong fi nga kwa ba ngan ong persya nang ne ngam snau tanat be pateng ni janga pen kelamarat nga kwa ngan ong be ki ka pateng ka baning ko ka ba ar ka ba lai ka ba sa ka ba san uparang unang pen kraw ang children's but nang tade ang children grandchildren great grandchildren but unang pen kraw ngingi nang pen kelamaran inang pen what yo mrar inang pen judukio but nga kwang anang ifi pipulin ng Bible snap ha la da ka day ifi ba pen paisho blay u blay kwa iga ban pen kelai ga jing im ko jong pi ba pen wan chi ga jing bu bet ga jong blay ba pen wan chi ga snam ga jong Jesus Christ namaru jisu la yap na ka benta jong fi yang ne ban kren beje fi riam ko beje jing em ko jong fi hai ka kwangan pen i fi men tagisngi bahkan sawan ga bakla kan pertai bahkan nang kla what ai ba fi pin rung ha ka ta kai jing kla ka ba setan penan kam bakla i ge brio ni gisngi man pai shi ge jing kla ba dai ne ka ta daung kwa pin pai show blay it nga kwa ba pin la da ka dai fi pin pai show blay la da kalong ka bala nga kwa men tagisngi ba pin it pin bet la da don preng jong fi don ki me pa ge ba jin jar ni ga por ba fi mi ki khon ki ba le kum ta kwa pin duai ba ki num pai shi ga bakla agini gisngi na kwa ba fin tip ini ga way blay wat ga jinkala ga bamot na fi ki me pa na ngi na ki khon ki ti wat ga jinkala ga bamot hagini gisngi bat khat do e ngan pani na mga myo shu shibun ga por stang khandiat minute nga don khat do e ngan pani ngala kren khandiat igani tay ga online service ka balaman Sunday mintangan kren khandiat biang igani baga jingele ka ba crowd tam minta hagini gisngi bat kala adep tray na do menshua bat menta ka tray bat ganang tray shu nang ni shikmat kata ga dei ka jingele jong ka jing shepteng fin lap hagi ni gisngi ka pertai barok away ka shong hapo jong ka ni ka jingele bat kata ka dei ka bo satan upendan kam nadu mendai hadu menta gisngi kata ka dei ka jing shepteng bat ngakwa kan ong ifi haba kadan ka jing sheptiang ka jing im ka jong brio pin lap bau brio dan jing sok dan jing het dan jing kemen ka jing sheptiang ka wan ra ya shibon ki aka snga ba haba nga krene ni ka jing sheptiang ku mangala ong hagatu ka jing iseng ngan ong biang hang ni ka jing sheptiang yo blay ka de ka badon ka ma ka jing im jong brio ngi de ban sheptiang buram yo blay ngi de ban sheptiang yo blay bangi iet ban nga kwa pinum tiang kla yo blay nang ta de ka jing sheptiang ka bang kren ka de bangi sheptiang nadu khna ubala sngo tho ngala de pen i ka ni ba khna la da tiang ka ding un rung apa ding ban uniap ndai namar ba udan ka jing tiang ulat kadang kejing mento ay kata kadang kejing shep tiang gabangi ya surak habangi tiang kali fimi iki prima takim tiang iki kali bat ngakwang anong figito rega besneo pide fin tiang iki kali nama ke kali labu ika bagan ya surak mama fifinia sherot refia na preng surak lada pi ongam tiang ngadon jingai na tenra wat le ong bo pulit unya rap fi u bleiru num ya rap fi la pi suyat klumar kumta nak ta kada ko jing tiang wat suyat chariat charam shanu shabating wat su ongam tiang iki jing pang na ta sule klumar wali ongam tiang iki jing pang kaniga covid menta vi ong dan gi brio bangayo iba ong ngating am ting ngate daga jingai etu ifi bobon pat gi nong yalap gi brio jong blay gi be yapru gi ngi snik lenga pertai namal bagi ong am ting ngakwa ga nong ifi gi por pi hap ban sngo thong am ong e bagan tap gi jing ting hare ga jing ting ga badan kam ban pikir ladi kadai gi badan kam but dai na ga daw ngakwa ga nong ifi ma ga dan gi tien ga bangi shay tip na do badang khna bangi late school ga bang preventive is better than cure ka jing ya dalu pa
gede ka kham ba ban ga jing yo jing kai na ga ta ga daw nga kwa man ga sngi ha ba ga kren ga jing ting ka don kam hane ka ei ka ba nga kwa ngan kren fi ga ga por ka ei ga jing shep ting ka ba satan upun don kam ga pertai ha ga sngi what igi ba ngai ka ei ga jing shep ting kan nu ga jing shep ting snap hai nik tin kan nu ga jing shep ting ka bala penkor dit ye jing im jong breu kata ga de ga wat na gi bo jong jing dum ba de na ga da nga yang ang ne nga khwa ngan khat ifi ba pen pledging mat man snap ka de ga spirit ka man sim so ka ba ye le na dum chwa dum ta sngi bat kanang tiang nang tiang ga perthai na ma ga dan ga jing le jong man sim ba man nga khwa ngan kra ne ga ba pen light na ga jing shap ting snap ngan pen ifi nda ha ba pi ha ba ga ne ga jing shap ting Singap ha, ka wei pin lap, ka ba ning kong na pi ha ba ga jing shep ting, fi do tia do dem. Ki breu man ta ki ba bon ba hang ne ka pertai warang ne shlong. Wala singaw ye tu ba pa duwai nga ne to ang ne. Si bon ba ki ba pa duwai hanga. Ki ba do tia man ta ki ni kisngi. Shukla shata shine klem singaw to ba leiru. Kadau ke day bakim biang ga bam day bakim dan ke jinan jistat day bakim dan ke spa ka pau day bakim dan ke jing duai day bakim dan kadau baro balai ki du tia do dem ki klems ngo tho bakala de rung ka men sim baman jong ke jing shap ting ha ka men sim joki ha ka do no joki ha ka long rin yang joki kala ta ke jing shap ting bat na ka rung ke jing shap ting ka dai ka but ke jong setan man ya le akini ki sngi ke khat do ban le yu ban pen shap ting ye ke pertai bat nga kwa nga nong fi snap ha ka ne jing shep ting gede ka bang kwa nganong fi snga ba gede ka ba brio poi ga jaka ka ba usha shukor ha ga ne jing shep ting snga ba nganong ni kitin ka jing shep ting gede ka ba pisha shukor hau satan balai nga bu ka kitin namar ka jing shukor gede snga ba ngan bu ni kitin ka jing shep ting gede ka ka ba brio u nget ya ka bam dei kum ba gede ka jing shukor gede ka ta But unget ia ka bamday usaitan wanra daga jing daga ban shupentiang. But haba pinget ia ka ta ka ba upentiang. Kalong shisha. But daga long shisha pisha shukor. Handai da pitip ia ka jing shisha pinum tiang. Pipuli na ka Bible tang ini puli kendiat lesi ka balang funny ini kendiat yu Jesus Christ ngas ngot nat ngan wanra sya ka label jong fi ni ka poni ka jing kren nganum kren sya ka ka balang ma ka pinum la man ngot ho ngan wanra ia ka ba pialong baro ngi kendo yu gene tang ini puli gene ka pot pipuli na ka gospel ka jong Lucas kal nang ka ba khat lai pipuli ka ba life way life ar ka ngom no ha ka ta ka ju ka pot ki bana ki Pharisee ki le wan ki de ong u ki ong ho Jesus to mi no nang ne late no ru nang ne u hero ukwa ban peniap no ya me u herod de bekhrai kli yu Yohanes nang pen baptis u herod de bedan ke bor ke bala pen khamti ho ya ka baula ban peniap ke brio bat ke Pharisee ke le daga boy ki dona ke lenti jong satan ban pen tiang yu Jesus Christ bat ki wani thu gyong mi klo nang ne mare klo pet yap lejri ira de namaro herod uat ban peniap ya me pet yu Jesus ang no ang u Jesus la ang ki kelet ye tho ha uta u mersiang balai u ang yo herod u mersiang namaru tip baga but jong satan kadai ka ban chupenting u mersiang u dei u bam dei u banut ndrei u dei u ba chupenting ngam dan por man itu ipi umur siang nama ngalai kendo umur siang pun sien ngalai iya do kan no bu ni merat udan kebut baru Jesus punya seriam yo Herod baru umur siang nama balai utip bagane ke jeng penting jong ke Pharisee yo Herod ba unwan berngam yo Jesus utip bagane ke mensiam ka ba syukur ka ba satan ku ban pensyap ting yo uang Jesus ke Pharisee ke le to ta umur siang ngam tiang nama ngatip ke jeng shisha Wala penting nga uang kamlo ang hakmi nga beno ikisut nga trairu ikakam penkya mentabal shay te hakabalais ni an penjanay nga ni troy pi uklem pet uklem mare uklem ri nama balay utip ikajing shisha ubriu banget ikajing shapting uhaba ikajing shukor baday na kita daw nga yang nang ni nga kwangan kirani fi nang ni dakajing it ifi fitim nam da fi haba ikajing shapting ngan shipen shay fi nang ni kendiat ajing syang atip ikini sibon la fi haba ga jing shap ting kare ga lenti ga bening kong tam ba pen poi shaga ba ar ga ta ga dei shaga jing bom yo thia yo dem ba ka long klumar lut ga met ga jong fi gan klumar lut ga jing mo ji per khat jong fi
kan keluar ke jing kat jing kia ke bam ganum tay ke met jong fi pin sami ke jing pang shitom kpo ke bobon kan sami ke jing takli ba ka sekio ke asid ke met ke jong fi ba pin sepoy ke jaka ke ba pin shu crow namar haba ke rung ke jing shep tiang ka pelong paralyzed lot ia ke jing im jong fi ba ka bobot nang ta ke dai nda haba pim yo tia kala rung ke tu ke jing shitom pinom sengot nat show ia ke ban kre ban krum pinom sengot nat show ia ke ban perkhat ia ke ban sawan pinom sengot nat show wat ia ke ban le style pinom sengot nat ia ke ban suman side sepai ke par pinom sengot nat ban shong bat ki para brio pin sengot nat ban shong marway ha kamera bat kan sepai ke wei ke par ia fi ke bangan ni thu lu panang ni pin sepai ke jaka ke bakan te ke jumo ji perkhat ba pin pai shaka kerdan jong ke depression but nda haba pipai shi ke kerdan jong ke depression nda kala ban kia ke jing mo ji perkhat japi de ke jing te mrau ye ke jing mo jong fi hang ta kan sawan ke we ke sur but ke ta ke sur ke dei ke ban ong ba phim dan jing men to shu ke jing im jong fi kam dan jing men toy ki ni ke jing dan jong fi ke men toy ki khon jong pim dan jing men toy ka ba bahai fi men ta ke dei balada pila ban light dei satang ke jing yap but kan sawan ke sur jong setan ban ong ye fi peniap ila di sedon gi bapasi sedon gi beno yap sedon gi belek gajat balai namal ki klem tip baki sya syukur hakene ka mensim baman jong jing septiang ka bayale hakene gi sngi bat nga syukuran ni kene namang amyo porsyo nga kwangan peni kene gi por ka jing septiang kam day no play ka jing septiang kam wan no play sa pule mafina gi shithi ga ba ar timothy kalanang ka balingkong ga khat ga khat sa Ketiin ke jong blay kong nabau blay simla ai hingi ke mensim jo ke jing shep tiang blay ju ai ke mensim jo ke jing shep tiang kin mau bi shep tiang ke mo no blay ke wan ke bor jing dum bala na pila ban piang ini ke ketiin tak singi fin light ke jing shep tiang ngani tui pi ke pen kordit ong ke ketiin ke jong blay lebih baik bah ke jing shep tiang singa bah nganong ngani ke ketiin finum yo alet benang namar ba pitiang si banganong fi bagi brio namar bagi tiang iki kelaga bamat wat mut balada lada kadai ba nsu penting man let benang ublay usok kata un ai will jumai with your tang shitang kentang ani tu fi broka brio ni pertablay kwanganong fi ublay ulabu haga bible yaga nongrem ba pinum pai shibnang namar ba fitiang pipai shibnang day namar ba pimat ega jing it jong blay wali klat ega taga nongrem lada piklem mat ega jing it jong blay piklem ptiang yu jisu namar ba ukta ega dot no jong fi piklem sham ega jing kalaga ba mot ka ba jisha piklem sham ega jing it jong blay ega jing em wat let mot ba pin pai shibnang namar kan nuka nuka ba fitiang ba pipet yap ba pimot ban mare shibnang wat let mot pin yo rung shibnang ka khlembo ka bible ba ka jing shep tiang de ga lenti shibnang u jisu de ga lenti shibnang bat ban shamil jisu ka dei da ka ba pimat e ga jing it ka jong blay ka ba pen kala ba mot ifi shaga jing kala ka ba shisha shaga jing ka arsen bat ngan da puli fi na ga bible pen sngolengo ba lesingan chupuli ga ne khandiat na ga kitab jing pen pau ka lanong ka ba arpu wei ka ong ga khat ba pra henry ya kita gi ba shep tiang udah ningkong ayah kelis, wang ya kita kita bersiap tiang, bagi bamnget, kita ijili, kita peniap, kita kerajat, kita aiksut, bagi bamani belai tahu, baru kita lam ler, kita bentaj kita lang, kita kepung, ya kita tang dengan ding beru kendok, kita long ke jingyap kita baar, fimtip bagi jing siap tiang, kaya lam dujak ifi, kami lam beneng, nak kita kedau. Bapin pai sebenang bidan kami ke jinge bat ngan bu ifi gani namang keren ke beningkong lada kadan ke jinge le ke met chris dan kami ke bor men sim ko lada ke dai fi fin light nang ke jing kala ke dai bapin kala ka bomut bat ka ba khat do bapin light nang ke jing shep tiang kadan ke we ke tien ke jong try ke ba kraw ke ta ke dai ke city show yanis ke beningkong ke city ke jong yanis ke beningkong ka lenang ke besau yanis su tho ini ke city hakal shiti ke jong u ke beningkong ke lenang ke besau ke khat ke khat pras ngap ba pen lak na ke jing shep tiang ke dan tang ne ke nongrim ba ke ta ke dai u ong kom ne khat ba khat pra mjudan jing shep tiang ha ke jing it
nabaga jing it ba janai ga shop no shabar ken ye ga jing shep tiang nabaga jing shep tiang gadan ga jing pin shitom tiu tau ba shep tiang unam shim la pin janai no yu ha ga jing it snap hang anong fi ba pin job ye ga jing shep tiang pim la manong wan tu mok ma pi pastor wan be ma pi ngani ti pi dingi be ma ngi pi shu shingan ma ngi don lang pi sngo ba la light nda la light ma ngi pi shong bar wai jing shep tiang ga wan ye le biang ba lai namaga jing shep tiang ga de ga ba kin jab min sim so ba la da pi dai ban light na ga jing shep tiang ne ma pi ba don bor hane de ga jing it jong play ga fi man ga jing im nda ka shlai ga jing it jong play ga jing im jong fi dai maka on ga bible ga jing it ga ba janai ka shop no shabar ga jing shep tiang la da fi don jing shep tiang ga dai ba fi klempat mat ya ga jing it ga ba shisha ga jong play u briu ba it ju tip ya ga jing tiang arngot chi samla gi shong alum jing tap bro shi men kim tiang nama ga jing it ka kraw ga be ya ga jing shep tiang ka tanga shpen ina ga lenti briu kat no tamla dangi mat ga jing it ga jong play pinom tiang ya ka ero but ai ba pindan ya ga jing it jong play tenga kwa ngan duai no agni ga pona mal ga por jonga ga la biang kat to akrani gini gi lightly ki ban yale hakini gi sngi gi ba khat do ka ban ning kong e ga gi jing ele ga met ga jong kris ngala ong fi don kam ga bor ga jong min sim ko ka jing ele ka ba wan ga dei ka ba penlong ga perthai ba gan poi shi ga ba khla kani ga don kam ga jing kala ka ba mot maka ba khat do ga jing ele ka ba satanu ni le ga dei da ga jing shep tiang ki brion da ba gi shep tiang kim dan jing acho na khlem la ban kran lot ini ga jing shep tiang hare ban light na ga jing shep tiang pi ha ban mat ya ga jing it ka ba shisha ka jong play ba dei na ga ta ga daw nga yang lang ni khat if i baro aga di ga por sa shi sen pat ngan ong ifi da fi mut ban shakri bahayo blay gini gisngi da fi kwa ba ga jing la man sim jo fi gan klan pi don kam man yo i ka bor ka chong man sim ko bala da fi yo i ba ga dan ga ba khla ha ga jing im ga jong fi ba fin light na ga ta ga jing khla ga dan kam mi ga jing khla ka ba mut ka ba no man sim jong blay but khat do e ba fin job i ga jing shep tiang pi de ban yo mat i ga jing it ka jong blay but snap ngan pen i fi snap ngan pen i snap ngan pen i hagine bro lightly haga jing day snap ba but ka jing pen sle day daw min sim ko haga jing day jong ka jing kala ka ba mot day min sim ko jong blay u ban pen ka lai fi haga jing day but ka jing it ka jong blay ru ka shiti shi nong rom long basan de khat basan ka ong day daw min sim ko la the yar no buk ya ka jing it jong blay haga do no jong fi ka ba mot hagani ga por la fi kwa ban ya ga jing job hagani ga jing ele hagani ga prathai da no min sim ko but la fi kwa ban ya ga bor ga jong min sim ko kani ga por ga ko dor palat ngidang don ga ya jong min sim ko but fi kwa ban priang yu try ban kala ga bomon ai min sim job ben pen do if ga por ngan duai no ga ga por kat bangadang duai nang ninga kwa fin kala ga bomot pai cho try tangi ni duai ning kong i ga ta manong try ka no ga ba khla la da don bring jong fi klem sngo to ndrega ni ga pop na kwa fin kala ka bomot try dang ai la na ma umman if you fin chat no ai fin mat i ga jing kala ka bomot na ma min sim jong play pen kan do if ga ni ga por tangi ni duai ku try ga ni ga klem ma na play jo nga sngo palat i ga jing ba ga jame ngi yo ikan try ga dan ga jing ele ga ni ga sngi ya ka ban wan ra i ga jing pen kala hong pong da ka ba kla sudah bara play be it nga duai nam ta kini ki min sim ke ba kodor ki be kendo khom ye ni ga problem ga yeng ga sem ga junkie ki be kendo ni ga jing e trying a duai ba kat ba shong la ga bor ga jong a try nga kerpat a play ga ni ga pot ba daw min sim jame men kta ye ki ba kanam dan ga jing pen ram ga try handai ba kin mat ye ga jing la ga ba mat ba kin ino ye ga jing long ka ba bakla bara ba kin wan chi ga jing long ten rai ga mala bo a play ye ga jing im junkie ai ko pa ba kin tip bakadang ka jing map haka snam ka jong Jesus Christ medang kner la ka kti ka jam shaki a play but badaw minsi makot me pen kan do iki men ka sngi when I begin ye le persha ken try na try ro a play be it la dan hang ni ki badana preng ka jing sharpen shitam ben haka yeng ka sama ba ki shakri me ki dan preng ka jing sharpen shitam ben haka imlang salang haka shnong ka tau haka riba ka jat ben real ko pa nga try a play but ka bor jong ka jing pen sle jong minsi makot ki la ban
job ablay namarki mela boy gi banget ken try bagi day ban yo men sim ko but nga kerpat ken try gani ko bagi yo pdiang ga bor ga jame but try nga tibru ya gani ga jing shap ding kadai ka ba ya le palat gani gi sngi ki brigidan pe ga jing pang jong ga jing bam yo tia kadan ga depression kadan ken try kita ka betemro ga jing mo je berkat jongki nga bay gani ga jat men sim na ga jing em na ga yeng sam na kini gi brio hallelujah hallelujah ngayo iwe kong na gani ga por kat bangang duai nang le dan da preng jong fi hagani ga papi shakari utrai pitap ru daga tap mo na ga klik ga jong fi gani ga por but pidan na ga jing ale jong ga jing mo chiperkat kas klik jong fi ga sngo ko man pat kamen sema man ga mot ban yalam fi shagani ga jing peniap yala di but nga kwa nga nong fi gani ga por pdiang ya gani ga klep man bau blay kwa fin mat ga jing it ga jong blay it fi kong u blay u it fi kong wat ngat ya ga tu ga jing penting wala ngat ya ga tu ga jing ya ga tu baro kam dai ga bishisha ayu men sim ko jong blay ni alam fi shaga snam ga jong Jesus Christ shaga jing yap ga jing mi pat ga jong try but udan ban ai fi ga jing em ga bam chukot ai fi ni ga jing em ga batumai nga bay ga jat men sim na ga jing em ga try but nga krene ga jing pelat ga ga por try nga ai ngo ime ya ga jing pen pau nga nget ini kong in light me ga sngi but in a day ga brio ga kamel ga try ka bala ban pel ga yeng ga sam ka bala ban em ga jing em ga bala ga jing ga khu biang ga em lang salang try nga try a blay ga ga jing ga khu ga kam ga chame ga khu ga ga brio baro ga yo sngo ni ga ten maling ba ni ga jing try try kin yo pdiang yo men sim ko kini yo mal ega jing kta beli ga jing pen gendo makini yo pdiang ga bor ga jome ken try makini om ha makini ga jing shaile hanre bakin dai kin nong yang da ga bor ga jame makini kin nong chop ko try ni si ba khado nga aingo ime ma snow ni ga jing duai ha ga kerteng ga jong jisu ni duai amen amen blay un ker khui fi itui kong ngayo isi sha bang duai man nga ngai lado blay pelat je fi sngob happen tip shingi khnang bang an tip bagani ga jing pen pawa de shisha no blay but ba pida lat shisha blay un kur khuya baro ani ga por ngai phini ai snap at share shigi way subscribe ru ya gani ga channel kalang ga jing men toy ya ga jing em ga jofi ku blay shibon blay un kur khuya fi